Bud. Oh, bai shibun. Hangtei phi ruh thoh ïeng skhem dei ne? Ym dei tang ba ïeng. Hap shong ruh. Hap dem khohsiew ruh. Ha? Hap prostrate ruh. Mo? Dem pynlong kumba dem u David. Ko Trai map ïa nga. Nga la leh pop. Ko Trai map ïa nga. Nga la bakla. Ko Trai map ïa nga. Nga la leh palat. To ka Salm kaba 51. Mo bi rwai. To isynei ïa ngi. To isynei ïa u paid jong me ko Trai. Kato ka dei ka jingduwai jong u David. Kato ka dei ka jingduwai jong u David. U dem pynlong ha ka khyndew ban pan map na U Blei. Namar balei? Ngi dei tang ki briew kiba duna. Ngi dei tang ki briew kiba tlot. Ngi dei tang ki briew kiba ïohi tang 1%. 99% ngim pat sngewthuh, ngim pat ïohi, ngim pat ïohsngew. Te ka kitab sha ki Hebru, ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 11, ba nyngkong ka ong, ka jingngeit ka dei ka jingsngewskhem, ka dei ka jingskhem. Bad ka dei ka jingkyrmen ïa kiei kiei kiba ngim lah ban ïohi, ngim lah ban ïohsngew, ngim lah ban ktah, ngim lah, ha, ban mad da u thylliej lane ban mad wat na ka khmut jong ngi ïa kata ka jingbang ka jingthiang ka jong ka. Haduh ba ngin da poi ha kata ka por, mo, ha kaba U Jisu u ong, wan, wan sha ka mon jong nga, phi kiba ngeit ha nga. Wan, rung ha kane ka ïing u Kpa jong nga. Haduh ba ngin da poi hangta, ngin sa kyndit, ngin sa realize, mo, oh pleng. Ka dei kane mo kaba U Jisu u hikai? Ka dei kane mo kaba ka Jingthoh Bakhuid ka hikai? Ka dei kane mo kaba ka Pentecost ka hikai? Pentateuch ba ngi ong, mo, ki san tylli kitab jong ka aiñ. Ka dei kane mo kaba u Pope Francis u kren shaphang u snem Jubili? Ka dei kane mo kata ka por Lent kaba ka Balang ka hikai? Ka dei kane mo kata ka jingmap, ka jingisynei, ka jingpynjem? Ngin sa sngewthuh ynda la dei kata ka por. Te kata ka por kan sa wan. Te ko hynmen ko para, mynta ka balang ka plie ka lad ka lynti na ka bynta jong phi bad jong nga. Ban rung ha une u snem Jubili. Ban rung ha une u snem jong ka jingaiei, u snem jong ka jingkyrkhu, u snem jong ka jingmap, u snem jong ka jingpynjem. Te phi ngeit ne phim ngeit, ka dei kaba shisha. Phi shaniah ne phim shaniah, ka dei kaba shisha. Bad ngim lah ban len ïa kane ka jingshisha. Namar U Jisu u ong, nga long ka jingshisha, nga long ka lynti, nga long ka jingim.